Kublai pi prolog baik ya gede video pila ban share ban subscribe dan pila ro ban comment tang ba suba tang kawai suba banam comment inga ni content kiba kibam sungoi hap dan content kiba nok lamakor namara kajing ban be jong ni video kam dai bang athau ya no rai kadai kabang share lang mana ai jembut lang nomor bahkan di kepor election ya kaba shen nga sayo ai ka banjet ya ki no mikmat ang te district council di isgo kia shipun habe de ka district council nomor gidon kam ya ki breu ki ba isha ga jet dan reu ki bangan ra sha ya kita ki an kiriti ki an yi baneda ya ka kendo ki siap kumba la de product daga district council ada bangan ra iba joy di hakanika election ngisi usngau ki election campaign ki paper ke jing panpau jong ki preu bagi itsha ke jek penro masa tanak ladang sengap ya ke jing kran jong ki andrai kumai i haki por baro ngisi i ba ke ba kinomik kmat kijongi kikran ngisngau bakade rai ndaladlei parki nomik kmat kijongi kimle kata de dengan nomor kata kadau ngakwa ya ban share lang ya gani video gidani perlu ki baong nga mentakisngi kipor lokal taxi lajan do ya ban yo kamai kembali kai kada ko perlu ta kyo bahana bagi private ru kiakit te menta ya kinong lek kinongan kinong lek kyo kali remdor menta kiakit yu bro bawan siu na yo kiakit play yo te enda kiladap kit ro kim sim bai kali ki ai ban bakin yo ban di sha kita kinongan yo kinongan hap tikini kiri ladakan jia komkani haboro kini kisnam ki balalet bat ke banwan kalong ke jingker ko bakar awe na kamta pajba kamtam ni baduk ki bijanjar ndrai ngase jos ngau bakase jia komkani tanghap shwa collection dan bakata kadau ngako abanwan share lang ya kani ke video ba barok na pdajongi bangin smuthu ya ka day but ke election nga sibu tang kaway mo businessman lada ubu ya kakam ke jam ke jo udon dukan su ai nuksa udon dukan ayo lada ulitit ya kamar utit hagador sanspa ke jing yo i jong u tik ba unyo nong undi ha kador bandrus pa ananyos pa kumta terter nomor opek ya jing no try pion sedan se bro ubu subrat ya kapisa hamadan kelam kana ka jing i nakap menta ka jaman toy terima kata ladadan ki bro ki wan ai pisai pi ki panba kilaban wan ai pisai pi ba ki kelam ong ba nga ai kan ka pisa bangan tit bud pi bapin kan mau yang ha kan election ngak iklam ong gumta ndrei hi ong ba nga shu ai sngoba namar ba nga isin ai pi ki baduk ki bijinjar nga shu ai sngoba kim ong ba ai pisa sim kan ne sa thep hanga ndrei kila ban ong ba nga shu sngob sin ai nga ai sin ai pi kam tam menta pi dan kam bantit kot lane ban le kano ka kam de nomor kata kadau bobona pada jongi ngam soto hendrai kan mau utu businessman bakwa ban election try ukwa ya kata katulop MDC lade ukwa ya kata katulop MLA kamla ban nong kata businessman kamtam gini kibala yang election kim kamai syu da kispa
lan ki hajar ha ka chisngi kila ban ka mai ro de kilak ti kata ketulap try kan mentai nam ta joki am nrai ki penon kam yang i pai pa ki ban tan kam yang i pai ba ladai penjab iki kin penlong yang tang ki mau jam bakin kiu pat chakaway pat ka next level bakin kamai kham bunsha ki invest yang i ba kin yo ban kiu chakaway pat ka level ban kamai khamba nakam ta jing don kam chungki tingak ya wari pi ki pai ba bas ngo ba ban ngo thu lada don mano ba ai bisa chushim namar bahi ki kai hi ban ki ai bahi machim rai dakan mang pat panang kublish pun namar ba ngi khasi don ya kata ka buram akor lada ai mano ngi ong kublish pun tang kata hi ba ngin penon kam rai ken mau ya kabut pi dei yi ki trai phim dei ban cha thiet phim dei ban sung thu bakala bala tau tu ba ai la tu ba le sin ai u tu ba le sin ai na kam ta jong pi ba pin la chu ban kiar rai phila ban kiar namar ba yangi ki bru blai la ai bangin don kabor lo la de anam don mano bala ya kaban sanchar ya ka jumut berkat ke jungi enam dan tang blai hi ubala ban sanchar ke jumut berkat jungi long gi bastat kam tam hagni ke MD selection ngin nam berkat tang ka bomta ngin berkat na kam ta kalawai kaban sawan kam tam nam ta ki kun kiti ka pateng ke jungi ngi mata ngidang dan ka bala kasngi ngidang la ban chong ha kene ka jaka ka bangi sai chong propor ngidon laki ying sam ndai lada ka an sel kam klan ngatrai bernati kena ba wat ka jaka ka bangi don ro ngin la bandu ha ka wi por tangini ki kenden koblech pun koblech hari jang ro ipi bar ro video chunga